Benne pensa ya ka syat ka tem bat ka put tenrai jong ka marngar kiriu rang ba na ka ni ka snong kila sengno da ka wei ka kanhun kabla tip kum ka marngar musical and cultural group kaban pej ban khmi ya ka syat bat ka tem tenrai bat kumju ya ka rwai ka siaw tenrai ha ka ni ka sngi ban pen pau paj ba ya ka ni ka kanhun lawan ban sakhilang ta u MLA ka nongpo constituency uba Meral Bons em ha ka jingya don rangkat u Martin Damlong u president jong ka ka kanhun uba Michael Binong secretary right marngar lembat ki ki rirong ba na po ka right marngar bat na ka liang uba Meral Bons em kum ka dak ka jing ka syan ne ka kanhun ula asnge ba da ka song pisa ha ka ti president khnang bakin yo ban penon kam ha ka banang pan bha shu ya ka kanhun kum ka kanhun di hamne po right marngar demi padon nado kine kisgi ba ilaskam ya kane ka kanhun demi kaprapere utai bakandai ar hajar ar kusap ha kasni ka ba ngilaya lumlang kunne ba ngilaya thau ya kane ka kanhun demi la bentak kane ka program kane ka kanhun ka ba yalam lenti da kane ka kanhun ex army ba da ka yalam jungki na ka jing perlang jungki ilaya stang ya kane ka program na benta jung ero ha ka jing sisya ha u presiden ide ban ai kublai kerpang na benta jung ba ero idon lang ban ya kane ka chaka ide lengba jungki hi nila pom ya kane ka kanhun dungi to ngan ai thap tilang na benta jung ero kendiap lem dapat slem ngarung krem slem kane kalong ka kanhun jungi hoy desisyan kumbang itip ngi baro jong kane ka right barngar nila poi haki jaka ba pher nakaliang ka sing kasi nakaliang ka snong nakaliang ka right nila poi keleng andre kup kane ka kanhun pastok kane ka kanhun jintmu jong kane ka jin kle kalong wajok kalong kumne hoy kilong swa habadon kano ka jin yale lene kano ka jing sngo kumen ne ka jing sombhar jing sumsi kaladon kum kine ki kalsor andre ni hangle pada namar bandon kum kita kat banang me kisne kat banang me kipor idang ja nangja ka jin tu jungi kalong ban pun kim biang ya ka kalsor jungi i bala le nado ki longswa banswa jungi ban ngisa persang ban yalam dan bat kat kebala ya kaneka kalsor jungi ka kalsor kabur berkembang itu baro ha kijai bandriu baro laka kadon laka jong ka kalsor berkaketin berkariti kadostur kata kadon bek ni nakaliang jungi hang neru ila persyahi ban penle bahan lane ban butin lane ban penne pensa ya kaneka kalsor jungi kata kadai kajing temu jungi